Syak set bat syak kem wei khna skol badai na po India. Yau new khna layo kem daki pulit jong ka UK. Hakaba uladon ti ban le pe jot ya ka wei kanong UK. Kane ka kanthai ka dei ka khna skol hi ka ba dei na po UK. Laong bau new khna ulakando ya kane ka kanthai mencam snam ha ka parti kat ba kidang ile sngoba. Laong bau new khna udai na po India bat om siam latip udai na ka jela ayu. Henry yau new khna kilayo kem daki pulit kibadai na po UK bat laset patok yau. Kane ka kanthai pade kadai hi ka kanthai kabada sa hapo UK bat om siam latip kaladon kan nosnam bat une khna ro om siam latip ladon kan nosnam Henry udai hi unong India. Ya kane ka jingle jong u layo kam da ka CCTV kaba don halenti hapo UK. Kane ka jingle on sapen saja ban saj wat bnia ya kane ka jingcia hadin katu kat nepor.